Ki nongelam ka KSU North Khas Hills District Eastern Border Area ha ka jingalam usamla banjob maringkum President ha ka arpnyo trik naiwing kilalet ban ujor da ka jingtho sha ka District Medical and Health Officer DMHO Ribhoi District banto kit bat ban pensyai pat ba halor ka jingkla jong ikna kenthe badang arsnam ha ka bala keno bakalawan jia hadien baladap ban ai injeng ha bhoi rembang CHC la keno baka ni ka jingja kla jong ini kena kala jia hak arpue trik naiwing ha ka por bala penken riak no i shapo Nazareth Hospital Shillong hadien ka jingsitom jur ka bala bantang hadien baladap ban ai injek napo ka bhoi rembang CHC kata ha ka khatsan trik naiwing arjar arpasa halor ka ni ka jingja kinongelam ka KSU hadien ka jingkran bat ki bahayeng ha ka singi balang kilalet banyak kendo ya ka DMHO Ribhoi District Bandawa ajim mensyai bat pelong jing toket kababnia halor kani ka jingja. Uba banjob maring lethu baka seng ka angnut bagi bor bedekmi jong katanat koi ka kia Ribhoi District lingba ka DMHO kan pelong jing toket kababnia halor ketika jingja ka basngosi bat ru ban pensyai pat ba la ka jingklat jong ite klung la ka dei hadien beradap ai injection ni ka dei namar kiwe ki jingsitam balada lap badai ka jimbakla na kinong tre ka ni ka hospital kajing pensitam kidai bandan katkom ka kendon an ha kani ka dor khas bala IT ha ka DMHO kaseng kelapan paru baki bakum kini ki jingja kandang pensiiri ki pat ba kumta kaseng ka dawa na ki bor ka bhoi rembang CHC kidai ban ajing pensyai ka babnia banwan ra e ka jing sngoshngan ha padeng ki pat ba ha ba ki let ban syak sumar ha kani ka hospital shu ru na kaliang ka KSU kala pentep baka DMHO kala menjur ban budien bat ban pelong ya ka jing toket ka babnia halor ka jingja bat ya ka jing pensyai ansa penbena hadien belayo ya ka kaipot jong ka jing token Khasi Student Union North Khas Hills Eastern Border Area Khasi Student bahap na po Eastern Ribhoi wan ban kundu menta kasni ya i DMHO bagi Dr. Kardoj ane po nompo habide batka jingja kaba suja shen ha gini gisi balalek no ha kaba iwe i pelung di badang arsnem karta i klak no batlung ka jing keno bakade na kadaw jong ka jing ai ka rejection hante ko bormbong sisi tenang ji keseng iwan ni ban kendo di ucu ban lang jungi iwan bandawa ban bikin penlong dah kata ke inquiry lan ke jing toket haji kendu badi di mecho yong ba satang ke tu kenepor ki la jandap ya kata ke jing toket ane ke inquiry ban nak liang ji ngikwa ba nak liang jom ki bor knia jom ka hospital ban nak liang jom ka health department ni bikin insyai shopai ba ke baja ke ba kami nak kata ke jing toket ke jing bat nagaliang jungi kumba nyelong menta ki paiba ki babun ki ba nia kendu ki don nia ka jisir ane ki ciking banlek cha ki hospital lada ki king banlek cha ki hospital sokar kolong pat ka be ki banlek cha ki hospital private nomor ba ka jisiu kolong baram dia lada upai ba unjungai na ka cika jinsumar kolong ke ba mesau tengliang jungi ila tentu ya dia mecho ba in penmi kloi kat bala ya kata ka jing toket nang bentip kalung sisa kumno bat kami kumno bat ban yo biang sa sisen pat ya ka jing e ka jing shania na kaliang jumpat ba banwan sya ka jing sumar bat na kaliang jing sengru ngade ban kendu ya kini ki longying ki ba lamat ni bijak susi ban le kendu ru ya ki doktor kusi ngade ban lek ban kendu apa borong sesi nilai kendu ai doktor in charge di badai doktor sama nilai kendu ru ya i doktor Mumin di badon hak tu besi baca di mai ba sumar itu ka yaitu ikna ibadang asnam kata ke nagaliang jini ni shania hak jin toket ke ba nagaliang jong ka DHS ya cekmat bani kerman skam ba kata jin toket kan deploy bat ba ngintip ngini syai kalung kumno bat kerja kumno bat ba ngila pat ban kenha ba ni dawa bikin ai pat jing sumar ba bhan ni syakmat bat ba kum kini jingja kim di shu banja la ha ka te ga CC la ni hagdu nu gi chika sumar ju sokar